Kajingbam Hun, lo Kajing IT Katanan Meghalaya Power Distribution Corporation MEPDCL, Shaka Company Sai Computer Limited, Ban Pnia Yak Boarding Hakathai Mausan Ram, Kalapan Long Iksenjuk Kikli Nong Sinchar Nong Mausan Ram Block, Haka Absan Tarik Nai Wing Arjar Pusan, Ban Kendu Yu Rajiv Ranjan Project Manager Sai Computer Limited. Banwa jingtep halo katai ke company kajingle jonga senjuk kadai ru hadien bakala dep ban IT yak dor kha sawba med ba lingdo umentri bedikmi yaknat boarding ke sarkar jala hakbala lab bakane ke company kamsyam layo yak NOC ban penya yak ni kam habakren siklat thai kubor uba hem do rap sang chairman ulong baka MEPDCL kadai ban simti hi daladi ban penya yak boarding hakate kesnong namar bakabu jinge yakinong song snong Nalor kata ulo ongru baka senjuk kan iPod shita yo ya kan ka company ban penbiang ikot kisla lam kumta kan pensange terikam ya ka. Ya kendo kata yo di project director juga Sai Computer Limited. Di project manager juga di Sai Computer Limited. Ada baka di MEPDCL. Kalau IT siapa di Sai Computer Limited. Pada kendo yaki pada tu lagi yaki keba ila dia syakmat ila man pentemau nang di bahatan akan hak terik jong di benah ilawan bane kendo yai ba metba pada minister in charge jong ka power bat banbu hi ya ka memorandum ka jingkat pan hi pada kalian jongi kum ki patba jong kali ka dok than mo senam da ka jingya kelilang kini ki no sya baro ni snowday da gawi gasur bangin persya hagawede bat kajing ai shiki company ya kani ka mosram subdivision ki padba ki babun le siki kwa ban tip ya kajing shisha ba kajing ai ya shaki company tang ya kani ka mosram subdivision kalajia ha yang arja hakila abaka MEPDCL kala IT sha ka fedco na kebentak ke kontrak si posnem ketika si posnem kampat kot dari nak tahu joki kendram di babun 8 sangat no ya ketika kontrak bagi bat mentah na kalian joki MEPDCL kala IT yang syagani ke Sai Computer Limited ni na kalian joki klik nok sensya hadir bangil experience bagi lama ya ki babon ki jing jong ki pipe ki papanon kam ya ka boarding electric da ka jing bom ya smooth hu jingwat ba ki bon ki kendrom ka jing bom ya bai di babon ki snong ki thau ni la shim tam ko wi rai kalong ba ka MEPDCL kan shim ti hi dalade bat ba kambit ban IT shakino ki company but shusho nantang is not to kajingwan ke jongi bani kendo mentah yo ni project director or project manager jong kani ka Sai Computer Limited kalomba katkum kajing snotho ba kajing tep ke jongi kalomba shimyo ya kanu ko NOC ba wan bu ya kata kat trikam jongu hangni hamau sundam bat ban pentrikam ya kata kam hapo jongani ka subdivision borokwe dia bangilai kendo mentah yo ni project manager kajing itu kajung u kalongba shimyo bani upat yo ya kanu ka NOC de halor jo kata kajing bomyo NOC kajung u kalong persya ya kiriti traikam jong ki lor barsnong ki jongi baneng kom kino ki company dani kino ki non driver ki bamot ban sengkam sengjap hapo upol usam jo ki ka khasi janjai jongi nengkong ki don kam banyo NOC andri ka clear menta ka shai menta kalongba na kalian jong kani ke company kampachmiyo ya ke NOC bat ngila ong yaki ba mi iPod yaki tang shitayo ba kin penbiang ya kita ki perfect balada kimla banyo ya kita ke NOC na kalian jongi ni ong yaki bagi di sange sisndan ya ke jing traikam makalong bean ban penyang ya kita ki company ki jongki ban traikam klem dayo ya kita ka NOC Pachusuru kata ke NOC ngasukran hangi benta benjai namar kamut tam na kawi ka dorbashna banyo ketika NOC namar kajing operate na kajing trikam juga ke company kan long hapo ka subdivision borokoi bat kani ka subdivision ka kan thok daki ars pa tam le se tadi gisna dikhlam kajing manjur lang jo kita gisna borokoi patham tam upai ba da ka bashai
kadawasnong kadawasnong kamla pan ai ya keno si syakano ko company namar ngimla pan kit kli ngimla pan tip basashi postlem kani ka contract bat kani ka sai computer limited kai ka banjia yau pai ba bobon tina kata kata ka jing kerpat ka jongi bat ka jing ketu ka jongi ya kani ka company bakan let suai kita ki badon kam baro bat ka jing pen kan mauru kalong ya ka state government leng ba minister in charge jong ka power ba hadin bagi ladap ai ya kani ka memorandum ba ka jing persngau na kalian jongi ba ka MEPDCL hi kan shifti no ya kata kam kumbaka lem ha ki wai ki subdivision ki division ki ba per hapo kani ka jala ka jongi ndai ka bangi tip kalong ba hakasi jantia tang ya ka mausun ram borwai otang ya ka mausun ram marwai ban aish ki company tini ko amadong ta lada ka don ka jing mentoy ka don ka jing yono haba ki aish ko company bale phim ailam shiki bai ru bat lada ka snew kata ka jing aish ki company bat ka pendu nong ya ka tana kumbala ya thu ka pendu ban pen khenno e ka contract bat ka fet ko bale phidang continue ban aishu shiki company kani ka bo ye ka jing ma yangi ki ba panon kam boarding pat ka jingkit kli jungi ko pinong sa shnong ru kalong nak mentau pat ba babun pat ka wei ka ba kham don kam e ka ba kham ka jingdu ka ba khrau kalong ba andang ngilawat bnia ki wan ki scheme na po central kum kani ka RDS ki ba dei ki one time scheme kini ki one time scheme ki ban wanra e jingmatoy ki ba bon ki pat ba ki bala shot on ki boarding electric ki jonki na ki daw ki pending bills ki ba bon andrei ki ba play kini ki pat ba ki ba bon ki dei ki bril ki ba dog ki reugen thai ki long kemi hadin ba ke jingbong la su ban siwi ki belai lengba kani ka RDF kadon ka subsidy andrei ya ka tarung itu tek mamut la dadon ka iki jing kata iki pat ba akani ka dong ka than ka jongi sashi post lem ngindu iki ba kom kita tingim kuasu ngin chupun kot swatang kata bat ngin pet ke na kalian jong minister beri pet ya kani ka trat wei beri banle pada ka bidi bat kani ka sai computer limited ru mila da kom lupai ki ba la friday kin penci kena ha ka bidi bat kita ki NOC bidi wei lem kum ta ki di ban sange chesndon ya kani ka jing tri kam ki jong tikat ba kani ka jing ya keren kenang ya keempat syai na kalian jogi kum kirang basnong berkhoi ki badan ngi layarai ban na kalian jogi nginu patsyem kinu kipil kaba kani ka company kan wat ai shigi bisam ki jogi na kalian jogi ngi layarai kum ta ba ki di man lek kerki ya ka bidi be kanu mata nang ba kanumbu jing ya ki pat ba ki babon Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya